Kaktin ke jong blay kong menam ong thala ya ka kerteng utrai o blay jong me ong kaktin ke jong blay lada pia pai ban nga na ka kitab Deuteronomy ka nong ka basan ka khot ka bakhat we ka ong kumne menam ong thala ya ka kerteng utrai o blay jong me na ba utrai un om penksan yo ba ong thala ya ka kerteng jong u ong kaktin ke jong blay ka ong menam ong thala ya ka kerteng utrai o blay jong me ong kaktin ke jong blay balay na maru trayo ng penksan ya bukum utaw breu lene yo kum kata ka breu ka ba ong thala ya ka kerteng ga jong trai kan bao ko ki shakri ga jong trai ha ka jing em ga jong a ba ka jong pi bangin nom pendan kam bakla ya ka kerteng ga jong trai lene bangin ong thala ya ka kerteng ga jong trai da ka bangin ju pen sngobhaya no re no ngi shu pendan kam bakla ya ka kerteng ga jong trai kan mau ga kerteng ga jong blay ka khang persha ka ong ba wat mlen ban ong lane ban ong thala ga kerteng ga jong trai wat jum len ban ong thala lane ban pendan kam bakla ya ga kerteng ga jong trai namar utrai unom penksan ya bakum kita gi breu ki ba ong thala ya ga kerteng ga jong u ong ga kerteng ga jong blay don pun ki breu ha gi sing oi pi ki ba pendan kam bakla ya ga kerteng ga jong trai don pun ki breu ki bang oh my god Kim ong da ka bagi ting burom yo blay henry ki shup penon kam bakla ya ga kerteng ga jong trai Kim ong da ka bagi setting burom yo trai kan mau ya kata henry ki shu ong da ka bagi penon kam bakla ya ga kerteng ga jong trai don ro ki breu ki ba penon kam ya ga kerteng ga jong trai da ka bagi kwa ban penderki ya no re no lane ban le juks ya no re no wat pendan kam bakla ya ka kerteng ga jong trai namar ka kten ga jong blay kala maham lupa ha ka jing em ga jong a ba jong pi bangin nam pendan kam bakla ka kten ga jong blay hang ne ko ong men nam ong thala ya ka kerteng utrai ba blay jong me balai pat ni pendan kam bakla balai pat ni ong bagla ka jing em ga jong a ba jong pi balai pat ni pen ni yus ya ka ha ka benta ka bangim dei ban pendan kam ko ki shakri ke jong trai ladangi penon kam baklai ke kerteng ke jong trai ke jing em ko jam pi tongin paino shau trai tongin paino in wan no shau trai bangin nom penon kam bakla shu ka sentur ka bangi jukran bangin nom jukran shu kenya kum kita gima ni penon kam baklai ke kerteng ke jong trai da ka bangi ong ka bom shepting burom yo trai ke kerteng ke jong trai ladangi long kita ki ba ong da kata ka ba shepting burom ngai scam ba trai ru unyaro ke jing em ke jong abu jong pi trai ru un ai burom ya ke jing em ga jong ha ba jong pi larang ni penon kam hok ya ke kerteng ga jong trai henry om bangin penon kam bakla ka nor ka benta da ka ba pen sob ha ya nor ya no da ka ba shukwa ong ya nor ya no utrai unom sob ha ban penon kam bakla ya ke kerteng ga jong namar ulong bo khoi ka kerteng ga jong trai kam dei ka kerteng kam kai ka dei ka kerteng ga bo khoi na ki ba khoi tam ka kerteng ga ba kentang na ka ba kentang tam Day namar kata haga jing em ke jong ab jong pi wat ai bangin pendan kam bakla ya ka kerteng ke jong trai namar ma ude ubakoi day namar kata wat pentho pria ya ka kerteng ke jong trai da ka ba pi kwa le juks ya no re no da ka ba pi pen kwa ban penderki ya no re no wat ju pendan kam bakla ya ka kerteng ke jong trai da ka ba pi ong oh my god klem perwa yo trai klem tip shisha haga jing shisha om shepting yo trai Henry shu pendan kam bakala shumi la kami kan mau lada ka kentien ka kerteng ka jong trai kami la kami klem tip klem champang ya ka klem tip ya ka kten ka jong blai ngong ipi ka kten ka jong blai kala maham lupa ka jing im jong jong pi ba ka kten ka jong blai kom utrai unam su tenat ya bukum kita unam penksan ya bukum kita ong ka kten ka jong blai kita gi ba ong thala ya ka kerteng ka jong namar ma dei uta brio bolong thala thalain Kumba ki briu kilong henry ulong bakhut ulong bakentang ulong bajanai day namar kata ladang ni kwa penlong kira gi khun gi jong tra ai bangin penon kam ya ka kerteng gi jong trai hakarukom ka badai hakarukom ka ba ki wei kin yo ya ka jing bentoy om ha ka ba nga bat pi nin yo ya kata ka jing ro da ki wei da ka bangi le ya kata henry ba ki wei kin yo ki jing bentoy haba pi ben kam ya ka kerteng ga jong trai ka don kam yang ai pi ben don ka limit ha ka jing em ga jong ja pi man penon kam ya ka kerteng ga jong
trai ha jing im ke jong am jong pi dei na mar kata tongin long ki khun ke jong trai ki banom pendan kam baklai ke kerteng ke jong trai ki banom yus ya ke kerteng ke jong trai ha ka ban le juks ki banom yus ya ke kerteng ke jong trai ha ka ban le kai no reno henry bangin long ba serious ngin long kita gibriu ha bangi kren ya ke kerteng ke jong trai ni kren bet ke shisha kam dei ke ban shu ya le kai kam dei ke ba shu ya ong kai henry ke barok ka ba mi hi bat ka kerteng ke jong trai ka dei bet ban long ka ba shisha ka dei bet ban long thik ke kom kerteng ke jong lai ka dei bet ban long ka ba kat kum no trai kata ka dei ka ba don kam yang ai pi ban mi la dang penon kam ya ka kerteng ke jong trai ko ki syakri ke jong trai la dang ju penon kam bakla hakum gini ki bentah ka jing im ke jong ab pi ya ka kerteng ke jong blai oi pi tongin pai no shau trai tongin ngin pen kelano ya kata ka kum keren ke jong ab jong pi bangin nom keren thala shu ken ya ka kerteng ke jong trai bangin nom ong thala shu ken ya ka kerteng ke jong blai u jong ab jong pi kena mo trai un yero bat un utrai un pen kesan ya ka jing im ke jong ab jong pi compare la lagi beriu kinam pen kesan ndai ka badon kam ban pen kesan golong la dau trai syam sngom hai ka jing im ke jong pi kata ka dei ka badon kam e ka jing im ke jong ab jong pi kum ginong phot ke jong trai ngai skam pi osgo ni ka kten ke jong blai ni ka por to trai udang yalam lenti ke jing im ke jong pi u blai udang ker khui pi amen.